Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Tom ni thap tila. Di nakalian ke jonga na snobahaban pili balade odd ribbon but nakalian ke jonga ngan IT ya ke mini truck sa kahima melim ba ngakit po keduyang ru ba kani ka mini truck kanai ka jing sakri ka bahatam na banta jong baro lang ba ngangit scam ba ngindang la hiru ba kisnem ki banwan ro ba ngindang la aislo banwan ra ya ka khut ka suba ha kani kayo kublai shibun kahima barakowe bat khamtam na banta kayo do hi barakowe hoy Pilayas no ikijingkren ki basakman. Kamtame na deputy secretary joni iba Andy iba long way iba Treshitam nabenta banwanra ikijimentoy habede but the district council but kumjuro habede but kanikayo. Di nakaliang kajonga ngaso banong hang ni ba kajing pelat ya kanika truck ha kanika sngi kalong shibenta. Kaban nakaliang kajong kaisi kajongi hapo kajing penyait kajong isi yang badan berom jongi iba penyait sings em ibangilaya syong bat perkat sani bha bakumno kaba nginwanra ia kata kakhuit kasuba hakayodo namar mengitip syai bakayodo kadai kawe kayo jongi ukasi khara kadai kayo kabangi jukheng bakalong kayo kabakentang bat kadai kawi kayo kaba lapna bat balapau tang hakajela ka jongi hakari ka jongi bat pertais syaka pertais satlak barakowe ngajui baki bon ki toras ru ki bawan banyu kejat hangni hayodo tikalong kanu ka jing sngo sarong kaba na kaliang ka jongi ka isiru kabangi ba ki banabaru ki wan banyu kejat tikade halor kini ki kabangi ni sa shimkhia kabangi kwa ningkong ban penne pensa ikanam jong kayodo tinakalian ka jong aru kum ka iem in charge jong ka market na kwa baka nam jong kayodo bakan sa junom bat ban pensa ya katakanam nidon kam ban sumaryaka ban ngakarpad redru ya ipaim bat barok hoy ki menteri ki beidon hakani kapor kapawan yashim ki alam namar ba ke jingkhoy kalong kawe ka bakong santam ngakar padret ru ye phi ki nong man yo to sumar lam ya kani ka yo ka bakarpang kani ka yo ka bakentang kum kala jong nganget bahagian ki sem ki jong phi phi le khoi de balai pat bandawan shapo yo do pat ban yelesi ngasusi nga habanong hakani kapor namarngi la de buwan ni inspection hangni hayodo nakapor siya kapor ngi simkya banwan inspection banwan pet banwan kmi banya trilang bat kahima hang tay hapo matran ngi la de banya kran ban weng sindan ni katuka dustbin kebadan hang to handai ha bangaya lenti hang to men hakini ro bangaya lenti kidon baki bahaya ki basam ki jonga kalong ka jingleran kita yang abang adik ka ia menca chong market kiong yang balai kani pimla balai ye ngongi la de banwan ke inspection de ka shong pat stang happy ki nong yo ba ki nong wan yo bat ki ba shong yo bat lese nakahima ngakentulam ban pet ban kmi ban weng ye kita ki jabo ki badan hang tai hapo matran kalong ka jingleran namangi nginum la banwan shene man kapor banong balese banwan pet ya kajabo kajabay yan shong ipik yan kamdan jinge banwan ra ya kajingkhoi kade kaspa ba kajonga kajong pi gimdan kam man pelut da kaspa banwan ra ya kajingkhoi gidan kam badaladehi bangindon kata kamensim pumawang kata kakantian nongway civic sense kabalong kabakong santam hangi ubriyo habiyas no aktilang ya tray lang rengkat
man kumno banwan rai ke jikho ngangai pa sa sien le se larang aya lenti nang ne nga kermen scam ban nga kerpat red te sngo bahase what ye penjabo pathar e palat kumto nama nakaliang ka jongka hima mlem ro hapo ke jing penya ke jong pa yem ngangai pa kiru kitre shitang banwan rai ke jikho ten re ka ditang ke jing trilang ka pakumno banwan rai ke jikho tika jing ai kani ka truck kani ka sniru nakaliang ka jongka isi kadai shibenta ban wengi ki jabo ki jabai ban ngangai scam ba kani ka mini truck kanai ka jing shakri ka baba na benta jong phi ki nong shong yo na benta jong phi ki bawan yo ban ngakar padret man sumar lem ya kani ka truck na mar kum pitip ya kani ka truck ni yo lingba ka 15th finance jong wara jar ar phuwe ar phuar but bangisa yo ban wan ai kani ka truck hakani kasni tina kaliang ka jonga ngangit scam ba ngindang la abanya trailang rengkat pa em hakisnem kibanwan nama nakaliang ka jongi ka desa council ro nakaliang ka isi ka pamenta po ka jik penya ka joi ba penya singsem niladon kita kijing temu banwan ra shushu kijing mentoy na benta ka yodo kaladon ka proposal banila debe ke estimate ru bani kmilenti stang ya kapisa ka bakan sawan habayede bat ki proposal balad bu na po kayeng jo na po kahima melim la ban implement ni kita ki schemes ka wei ka pakongsan ka de ka shong suk shong shngan jong ka yodo ya kataru nilai shimkia kabar ka de ka jingkhoi ka pakongsan bha bakumno ban pinya bat ban pentelum habayade bat kaya de yathiet ka baman kasgi hangni hapo yodo tina kaliang ka jonga nga kermen scam ba ka yodo hi ka jongi ka yodo ka bayet ka yodo ka bala bana bat ka yodo ka bala paunam ka long shisha ka ta ka yo ka banra ya ka nam ka buram hakari ka jongi ka jala ka jongi bat cha ka parthai satlak par ko we te shoba man shom